Sancte Spiritus, Veni Sancte Spiritus, Veni Sancte Spiritus. Pen ban kalong kamon utrai ba en pen mong ye u ti la pen cenjar ye u bola terwaya di kum ujing kenya sai pam un se yo i ya laki khon kik siu ha ka jing em ka bajalan ti kum ta un sa pandap bahaya ka ba utrai ulamon un se yo i yo so ka jing kordet ka men siem jong u bon un sa sungu hun da ka jing sha shu tom jong u usha kri bahok jonga un sa pen kesan iki babun un sakit ru iki pap jongki. Di namar ni don ulendo orang ba ubakrau ubalayai lang ba ki beneng jisu khon ublay dongin bat skem ya lagi jingej bangi pla namar nimdon ulendo orang ba ubam la ban ngolem ya ka jing klot jongi henry ubalasha tenju kumangi bun rukom ban klem lepom kumta tongin ya lek da ka jing shania shajan ka khet jing ai ban yo jing sin ai bat ban shem jing rap hakapo jing don kam. Teu choko body honest ki khon sebedi kilawan show jisu ko na hikai kilaong ngakwa ba man le ai na kabanta jongi tipi kwa ngan le ayu la kaliu jisu kila jubam ndame shong ha khet jong ka hima jong me ikwa ba men pen shong ni wei shakamon bat wei shakadiang jong me jisu long haki hem tep ayu phi pan phila mo bandi e khuri kabanga dei bandi phila mo ban sha pan baptis dakaju ka baptisma dakaba ngan sa sha pan baptis ngila kila jubam ujusu laong haki nyuma pin sadi ya ka khuri ka ba mangangan sadi ban sya pan baptis takaju ka baptisma kumba sya manga henry ban ai jakai phi sya kamon ni sya kadiang kamde ka kam jonga kidei na ka bantai kitu ya ki bala mang lupang habakui pat kish phongut kisanran kile sngeu shphang kani kila inkhong yu jacob badu yonis kumtau jisu la kholang e baro bodlaong mapi pitip kumno kito ki badon ka bor sanshar habdeng kiriu purthai ki pensngeu ila ka bor halor jengki pat ki bakrau batri kile trai khli halor jengki kane kamdei banlong kor komle habdeng jengpi nadau no kwa banlong he udei banlong shakri koi pan nadau no kwa banlong khli du udei ban shakri ya baro wat ukhun ubriu shim lawan induk shakri u ulawan ban shakri ban ayala kajing im ban suspa eki babun